Hadin basangut kinong trei ka Jowai district jail kila sakem na kidaw ki balalam sya ka jingyo ophet ka kenhun ba kenthop you I love you talang bat sangut ki we pat ki koidi na phatong men ha ka shpotri noi lur arjar war laingut kila sapen sang e kam sipor karba arngut pat laweng snon ki nakakam men ha ka khat artrik noi lur arjar war ki kubor ki thu bai kinong pek phatong ba kenthop you Rogers Square pendap bor bamon bat chamilan kenjing lapen sang e kam sipor bat arngut ki batrei sipor ba kenthop you dami lahun sun bat u Alexius Yauram kila sa penduk kam sundan laong bal haban simi kendon batenge namar belah suba baka jingi keren nyesela pedang jengki bat ka kenhun I love you ban pelait na patong kuman sukudo bana ka kenhun ki wala lai pet ringwon saungut ki kentup you I love you usidor ki khar marsan ki taryang bat ulode startang kila sa bom ya ba pai ba hasangpung ha kano phai singi ka khatwei tarik unai lur arjar war kat bau ramesh kar ulas akam biang ha ka khat ar tarik bat urikmen lamari pat udang jar ngai